unong bu unong thao ubait basumar yangi ngilong si para hautrai Jisu Christ jing i jong utrai ai hangi kan te song utrai un saplia hun jing le ki jongi ladangi ya itba ngi ma utrai un saplia hun jing le ki jongi ladangi ya itba ngi ma Hakutang pa berkun berman sim berkun. amen Kajing e jong try jing Yesus Christ ba kajing e jong play. Lem ba kajing slok jong man sim berkun kendarang karbat pi barok. Rengkat berpiru Ko hamen ko para nila poi sha kasngiu try la ya ga bakat khandai. Ba ka ktien u play ka pen kan mau yangi. Ya kajing e kajing u ban pendap penbiang ya kajing dong kam jongi. Hakalenti ya jongi kum kita ki pilgrim hakani ka slapur thai badu blai khot wearing i manta kasngi bangini tho ek jingdan basisha jong jisu ha ka yu khres bakot u balong ukpu jong ka jing em maleng ba ka jing sim banta jong ya ka yu khres bakot yo banta ya kata ka jing em blai ha ka jing em jongi tengin duai kene ka mas bakot bangin la ban yo kor ya ka yu khres bakot Bagajing yop tiang jungi yau Jisu kanang yarap yangi bangin nang pen kalalong belai ya kajing im kajungi da kajing im kababaha kajing im kabadap da kajing isnai kajing map ya kiwei hagani kamas bukut ngenduai kerpang na kabenta kamen sim jong iba jethral shadap ibadap sausnam kajing klat kajungi niduai bau belai dragon rat un ahi kajing mam ba kajing jathai bam chukut ni duai ru na ga banta kajing thumu bha jong ka yeng kasam jong ki bo ble na kul khu ga do eki na ai heki ya kajing ko jing khia mat ba man se rengkat ba kani kajing thumu tungen bo khmat ka duan ga dupat i kajing thumu jong ka balang kajing thumu jong ka yeng kasam jongi kajing thumu jong i wei pe wei Tungin sangat sipur, ban kimit dia lah kejong kemensim, ban palmam na ublay ya kilat kita begitu nasi barok. Kam tam kejing trot beri jungi bonsin, mila kompensasi ya ublay na duk kejing mut ciperkat, na duk ketien katlet, bagi kam kejam jungi barok. Da kejing kuslai bersisai lagi pop, dengan palmam na ublay, bangelong balak kre, manlek ni kejing maya bakut. Ngapla hau play badan buah baru pada pi ko men para mengalele pop sibun dah kecil perkat dari kecil dari kam badan cilek lat dah cilek pala cunga dah cilek pala cunga dah cilek pala bakrau cunga nama kata dapat di kamar ya bakut kebai sak testi kengal kiri kut pada pi ko men para banduai nak bentar cunga hau try play ublay badan buah baru on isna yingi Pada dalam apa iki pop jing yun yalam mingi sya kacing embam cukut. Amen. Ken rat ko bleis ne yangi Trai ken rat ko bleis ne yangi Kristo mapko Kristo rapko no penim jongi penim yangi Trai ken ratko bleis ne
sneyangi Traiken ratko blei sneyangi Kristo mako Kristo rakono Penim jongi penim yangi Burong ublay shadron Badha kendel jingsu Haki ben riu baro Badon kamon baba Ngiya yaro yame Nginamban ngimane Ngiyay pendon buro Bad ngisyong uyame Bad ngisyong uyame Ko try ko blaze imbnen Kok padon borbaro Kok hun marwe ukpa Ko trayu Jesu Christ Kok hun lang brodu blay Bakit kipo pertay Top yang kajingker pat Tos nyo senayangi Tos nyo senayangi Datang mami bakut Datang mami utray Uway bahak litang Mami ko Jesu Christ Mami bayay long blay Haji yalong kaway Baru mensimbakut Hakaburong mukpa Hakaburong mukpa Amen Tungin ya duwai Ko blei badan bawa berobe im junam Yo bang inut ban kot ukpa Daga jing hikayu men siem bakut Tu penjanai pura ki dono jungi Ya ka men siem jing long konting Kenam bangin dup long ki babit ban yok rung Sya kanong pateng balakular Dau try ji Jesu Christ su kon jong me Ube im basan syarang kat ban me ki long kawai jung men siem bakut We u blei junam la junam Amen Kajing pule baningkong naki kitab jong kisiem. U Elijah ulalait marway sisien lenti seri kenja hadu balapoy pat usyong hapo uway uding sensar. Hang tau la kerpat banyap no. Labiang menta atrai sim no ya kajing im jonga namar ngamlong kam ban yaki kpa jonga. Ulatia bat ulayo tia hapo uta uding sensar te u angel ulakta ya uang to yang bat to bam te ulapet bat sisya ladan hakli jong uwei ukpu balasyat hakimau shen bat sikiau ka kum ta ulabam bat uladi nang ta ulatia biang u angel jong try ulawan biang sa sisien ulakta ya bat ulaong Toke bat to bam pidang cengai sisa sibuan kalenti banlain. Te ulake bat ulabam ladi bat dakapor jong kata kajing bam ulalet sau peu sengi bat sau peu miet hadu horep ulum ublay. Kane kaktien jong ublay. Sungguh ya ublay
Yai kerku yutrai man la kapo ngan yai yaro menta bat barabor pi ba jenjar kunga sia shan yutrai ya ka kerteng kentang Tungin yarwai Ali ali kukun Shashkor yanga Ngan hikaya pilenti babha Pi kwa im slam Kwa im sukjai Tukung uto ting burom yutrai Habang akon yutrai utianga Ula pelayanga nating nama Hapen yutrai Bapin xiao shan Pin om ju xiao buko Ni sha le ran Ali ali kokun Shash koryanga Ngan hikaya pilenti baba Kwa im slam, kwa im sukjai, tukung uto ting burom yutrai. Kejing pelai na kestiu Paulus apostol sya ke Kristan ha Efesus. Wadle kabapen singusi yang mensim bakui dau balashon syap yapi na kabenta kesingi jing suspa. Kiar bak na kejing adnuat baro na kejing dom riang bat kejing kong baro na kitin kor kejing tatrong bat kejing mutsniu kabak kumno. Tolong penban kibas pun mark liang kibas ngewlem kibayamap iwe pat tik kumbau blay ulamap yapi ha of grace. Toyat ha kalinti jong kajing it namar of grace ru ula it yapi ula it yalade na kamta jong pi kum ujing kenya ha of blay kum kajing uping bat kajing upi. Kaktin jong ublay. Sungguh ya Allah. Kaktin jong me ko try kalong kajing shisha topen kentang yangi ha kajing shisha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Utrain dan rengkat bat pi
Rengkat bat piru. Kajing pulih naga gospel bakui. Kat kumu Yohanes. Kaburam hami kutrai. Kiju gilas dang banyatnum syaphangu Jisu namar laong. Ngalong ukpu balawan hiar na beneng. Kumta kilaong. Uneu breu ulong u Jisu ukho nu Joseph umday. Ngi thui ukpa bat ka kme jung u. Te kumno mentapat u ong hana bawlawan hiar na beneng. U Jisu lapai ketien. Wat yatnum syuk para mapi. Omdanu bala banwan syanga lemda ukpa ubala pa yanga un kring yu u. Bat ngan sapen mipat yu u hagasngi kaddo. Ki prophet kila tho ya ki breu baro en hikai da ublay. Mana breu boyo sngow ya ukpa. Baru yo jing hikai na u uwan syanga. Kani kamut ba unu breu la yo i ya ukpa. Tang uta ubalong na ublay. Ula ya i ya ukpa. Ngada keren shisha hapi. Uta ubangit udan ya gajing im bam cukun. Ngalong ukpu gajing im. Ki kepatemen jupi gila bam ya kamana hari kanja. Bat gila yap. Henry une ulong ukpu bawan hiar na beneng. Bat jar babam yu onom yam. Ngalong ukpu ba im bawan lawan hiar na beneng. Lada unu bam yu une ukpu un im junom. Bat ukpu bangan yu ulong kado jonga. Ya kaba nga kenang baka perthai kandup im. Ka gospel jong utrai. Kajing yaro yami kukris. Kaktin play mentagasngi. Ka khodjing iwe piwe bangin ya pusan. Ya kata kajing bahaga jong ublay. Ka bau kloy ban pendap penbiang ya kajing dong kam jing imat ban mensiem. Kham tam lengba. Kajing yok priang jongi yo Jisu ha kayu kharis bakut. Na kajing pulih banangkong na ki kitab banangkong jong kisiem. Ngiyos ngau kumno u prophet Elijah ula petno na kasim Jezebel na malbaka la maham yu bala adong yu na malba kan sapenyap yu na malba ula pentut khamtam ya ki prophet bomdai jong play ki prophet bal bakumta ha kajing khuslai jong kajing im ha kajing tieng kajong prophet ula pet balula lecha ri kenja balula shong hapo utau hapo crimson sa hapo ding sensa bakumta ula karpat yo blay bo un shimno yala kajong kajing im namarba ushem jing e lesi ban sngo thu ya kamon kajong ublay khamtam ban shakri ya ublay ha commission ka bawla pen khamti ha kajing klumar jong u la phai shu ublay da kata kajing dom pan ring yo sngo kumno ublay ula dan rengkat bat u prophet Elijah kani ka pen pau ya kajing long brio jongi lesi kumba wala da kinik watla ki prophet ru kidang yo mat ya kata kajing khuslai kajing lang a kajing pisa ha kajing syakri jong ki yo blai kanu le mangi ki badang long ki batlot ha kajing im jungi la se mangi ru ngin si yo mat ya kata kajing kordet teng ha kajing kajing khuslai namar la se bangim sngo thu ya ka e bau blai kwa ban pen ulong ha kajing la se kajing let jong prophet Elijah sha po kari kanja kadai ru shibanta let's say bamangi ringi don kam ban let's say ban shong shipor let's say ban net shimbanta ha ki retreat ani ha kajing dawai kum shibanta banang kham sngu thu ani ban ailat yo blay bon kren ha kajing im kajing kumbau blay ula dan rengkat bat u prophet Elijah ula pha ila ki anger ban ai kata kapam kadi bat bau ulayo kata kabor bau nang ya chekmat hadu sapho met sapho sngi ha kajing ya lenti jungi kum ki kristan mangiru ngi don kam
ban ai la ka jong kapor le si ban sngap ya ka ta ka sur ka jong ublei ka ba kwa ban kren hangi ide ban ai lat la ni ai ka ta kapor le si lang bagi jing duai retreat jung ile ni ki jing duai jung i man la ka sngi bangin sngo thu ya ka jing don kam jung i ya ublei ha ka jing im ba kham tam ba in la ban sngo thu ya ka mon ka jong ublei bat mang ublei hi un sa pendapan biang ya ki jing dong kam jung i met ban man sim u prophet Elijah ulayo ya kata ka jing tengen ka bawan na ublei bat klempap ublei ru un sa pentengen yang i we pe we kham tam lang ba ka yu kharis bakut ha ka bau jisu hi ulong ukpu jong ka jing im ha ka jing puli ka ba na ka shitiu Paulus apostol sheki Kristan ha Ephesus Paulus apostol ula ong ula kentu yang i bangim dei ban pensosi ya men sim jong ublei namar ba umen sim ula shon sharp yang i badai umen sim bokut ubalong uta unong penjat unong ai puj ai bor ha ka jing im jungi tali le ru em ngim dei ban pensosi ya men sim bokut bad u Paulus apostol u hikai yang i ba kum ki Kristan ni dei ban kyar na kini ki jinglong ki bab let's say ki bab penjenga yang i no belai ka jing atnut ka jing dom riang ka jing khong khong ka jing kren ki ktien klam akor ka jing that rong ba ki jing mut basne kini ki de ki baro let's say ki ban khanglat ha ka jing im jungi ya ka jing kerkhu la ne ka jing ai jong belai bat ki kpa jong ka balang ki hikai yang i walada mengingi im ha ka jing atnut kalong tik ka kabi kabapen sneu ha ka jing yede jungi batu play batu Augustine bokut uang ka jing atnut jungi ha ka donut jungi kapen ka khanglat yangi banyo ya kata ka jing ba ka jing jung play but u Paulus apostol u hikai yangi bangim dei ban let's say bandom hot ka jing dom kalong natural henry ka jing dom jungi pat kam dei ban yalam yangi sha ka pop ka sang u John Chrysostom bakut u ong nada mangi ngim sumar let's say ya kata ka jing dom bat kata ka jing khong khong ka badan hapo ka donu jungi kala ban yalam yangi ban le ki basneu ki bapersha ya ka jing iet ba ka jing bha chong u belai bat ka jing hikai jong ka balang na ka kon nyam ba khrau ru ko ong ba kani ka jing dom ka jongi kala kamdei ban yalam yangi la si ban bonut sa ikiwe la ne ban pen phai kala da ka basniu ya ka basniu ngitip hi la da ngi pen phai kala ka basniu da ka basniu kan nomon ra ya kata ka jing bha dalilai ru baru Paulus apostol u khot yangi u ong ha ka jaka bangen im da kini ka jing im da ka jing atnut da ka jing dom riang la ni kata ka jing thatrong la ni ka jing mot sneu ya ki we u khot yangi dei ban long pen ban kita ki breu ki badap borbo da ka jing spun da ka jing sngolam ki ba kloi ban yamap iwe pan kini ki ki jing long ba bha chung blai ba kani ka jing long ba bha chung blai kadi ban kring yangi ha ka jing khmi len ti jongi ban pen orlong ya ka jing thmu ba jong blai ba mangiru ha ka we ka singi ngan long kum blai u blai ulong uba jamnot u blai ulong uba bha u blai ulong uba sngoret ba jamnot ba donot u badap uba suki ban bitar wat u badap arbo da ka jing is nai ada mangi iwe pe iwe ngibo ya ka ne ka thong ha ka jing em ka jungi klampap suki pasuki man la kasngi ngin senang la ban penjana ya la ka jong ka jing im tungin pendolong ikani ka jing khot jong u Paulus apostol bokut hakani kasngi mamangi kum ki Kristan ngindon kata ka mensim sngolam bangindon kata ka jing subun ha ka jing im jungi bakham tam bangin long kita ki bakloi ban yamap mar keliang klampap ka jing map kan yarap yangi ban wanra kata ka jing lai lut ha ka jing im bat u John Paul ba u Pope John Paul ba balalong reu khoi mata u ong kani ka jing map
kadai ka baklan bah hadu kata-kata ka bawan la ban wan ra ya kata ka jingsuk ha ka jing im jungi ha ka yang ka sam ha ka shnong ka thau bat ha ka ri ba ka chat ben ri jungi bala ka ni ka jing map jungi wala da teng teng ka ni sham jing e ban map ikiwe ma ba ki lapan mong yangi henry kan wan ra ni pen jasriem dul ya ka jing long jungi kumba u blai u map is nei yangi we pi we ada u blai u thau ya ki jing duna jungi ada u blai umlong u basuki ban bitar ada u pen sitom man la ka por bang mangi ngi laptop klampap mangi we pi we ngin mlong kita ki ba bedor wat ban song ngani henry te ka jing e ki jing is nei jong u blai ka bala penlong yangi la nei ka bala aila jingi sa shi sien bangin yo mat ya kata ka jing suk ka jing is nei tungin ya pertu bot yau jisu upakan rei ka jing e ka jing is nei jong u bat ha gospel ngyo sngo kumnu jisu u laong bangalong ukpu jong ka jing im u balawan her na beneng kani ka dei ka jing tengen ka bamangi ngyo mat da ka bangingat hau jisu u badan shisha ha ka yu kharis bakhot ubalawan her na beneng ban ngyo sngo ru kumno kini ki ju ki la shem jing e ban sngo thu ya gani ka jing ong jung jisu kalawan ra sibun ki jing artatin ki jing ya pher jing mot apadeng juki na marba u jisu terwaya la ka jong ka do ban nong ka jing bam men sim te thrai mangi we pe we la da dan na padeng jung ki boong to shim gani ka dei ka do chonga kan long shisha ka ba e henry namar badan kini ki jing janja lani ki jing bom sngo thu shai dena kata-kata hadu menta mani ka balang ka ong kadan kata ka jing maya ha ka yu khres bkhoi teng teng mangingim la ban sngo thu ha ka nu ka rukom bau jisu udan shisha ha ka yu khres bkhoi but de ka jing e ka jong blai ba hadu menne menta udang pen pau ya ka jing don ba shisha jong u ha ka yu khres bkhoi dang men sembana dang hakini kita yo nyo jing tep ba ujisu ukala shisha met bat snam hapo kerala yo sngo yo katu ko khubon hidang persang mentaban pen shisha ya katu ka jing kala jong pu syakamet ba snam jong jisu pan ngitip ru itu ikong ibadan hapo umroy hadu menta empat bam padi idan ya ko yu kharis bakhoj ha ka thli jong i bad hudu menta ujisu besai kani ka pen shisha ya kataka ke bau jisu kren ha ka gospel menta kasi bau long ukpu jong ka jing em ban mangikum ki kristan khamtam kum ki kristan katolik ki bayo lat ban ba man sip ya kamet ba kasam okres tungin pengkrek shisha ila di noduk ka men sim khnang ba ka jing yo benta jong ya ka yu kharis bakhoj ngin yo benta ya kata ka jing em belai jong bat kani ka jing im belai jungi kanang he nang san ha ka jing im jungi man la kasngi dai na kata kadau ka balang ka penslor yangi lada long ka bala bangin lai ru man kasngi banyo priang yo jisu yu khres bkhoi ka jing yo priang jungi yo jisu kanang kham penjanai kanang kham pen kala le se ya ka jing im jungi kham tam kum ki kristan badai jisu uba basa uba aibor uba ai kata ka jing tengen ha ka jing im kristan jungi hoi tang bangilong ki kristan ngim la lai na ki jing sneu lani kita ki jing pher jing mon ngim lai na ki jing e ki ba mangi ngi de ban yo mat ha ki jing jing man la kasi henry u jisu pat u badan ha pok dono jengi u de ban long kata ka jing klain u de ban pen em ya ka jing em jengi u de ban yarap yangi bangin perthu bot ya ka jing em ka jong u kumba ka gospel menta ka si ka khot yangi makum ki kristan ngidon kamban penyet seriem dor yala ka jong ka jing im kum ka jong jisu tingin yet wai ba kum ki kristan ka thlik in yo kor yak jing dan ba shisha jong jisu ha ku kris khnang ba mangi ngin yo ya kata ka jing pen im ban ngin pen long suki suki ya kata ka jing thmu ba ngin yo ya kata ka jing im bam chukut en yo ro jisu kris Junom la junom amen.
supaya Ngange du blayuk pa don bo non thao ka bleng bat ka kendel Ngange du kun marway jomu utrai jongi uji su Christ La pun Yahuda umensim La kana marite soti La shale ben shasa narna Bala shayab nama jongi Hasni balayula mipa Hadin kata ukil shabne Ushong haka kamon ukpa Unwan pan ban bishar yangi Nganged haumem sim bakun Habalang Katolik bakun Hajing mapop hajing mipan Bad hajing im kabam jukun Amen Dengan ya duai o bleu kpa jungi uba dala de hiu la kren hangi kum la ki jong ki khon Kajubab jong pi kalongi kerpat yami kutrai. Ngi kerpa yami kutrai Na kebentau kepapa kuat jungi, ubi shop jungi, kiling do bat ki katikis, bakin kejit bahaya kajing bam jong kaktiin ublay, dag bapen krep baha, pat nang ta banya samlem ha ki way pat ki brew, balapen kamti ha kajing sumar sukher jong ki, ngi kerpat yami kutrai. Ngi kerpa yami kutrai Na kebenta kani kerempay kristan jungi, bangilong ki bakloy ban shim benta ha kajing le niam singi utrai, Dak bakan mau dungong ba ukris unong keren bakung santam ni kerpat yami kutrai. Ngi kerpa yami kutrai Na kebenta iway pa iway nangi bangin sengap ya kaktian ublay da kajing sengongu ni kerpat yami kutrai. Ngi kerpa yami kutrai Na kebenta kiningalap jong ka gospel bakin pen kre ban batay kaktian ublay ling ba kajing duay kajing puli bat kajing yetip lam kabasungur. Ni kerpat yami kutrai. Ngi kerpa yami kutrai try Na kebenta kibriu baro, bakin weng no e kajing sarong na kadok nuot chongki, bakin sengap ya ublay, kenang bakin tiap bau it yaki, ngi kerpat yami kutrai. Ngi kerpa yami kutrai sai sin ngi duai kerpang na benta ka jinja thai bam chukut jong i ba jethral shadap padungi duai na benta ka yeng ka sam jong i kam tam bakin yo ek jing ko jing kya mat ba man se ngi kerpat yami ko try Ngi kerpa yami kutrai duai kerpang na benta ki bapang ki pastam ki badan ki hospital ki yeng ki sam Bidang kami kejing duai jungi ngi duai bau belai tekan rat. Un kurku gerdo yaki un sumar sukher yaki kamtami ke duai ke dashin bat ba kenyo biang sesisien
ya ke jing kot jing kia ke papurang ngi kerpa dia me ko try I kerpa dia me ko try. Dua kerpang nak minta kilong yang long sem ki bayar pat ya pra. Dua bau play trong kecing ie kecing suk kan sen shar ya ke yang kesem trong ki kenang ba kin yo mat ya kecing ye ie kecing ya mat mar kaliang. Ni kerpa dia me ko try. I kerpa dia me ko try. Dua kerpang nak minta ki kun samla barok. Kamtam gitu ki bala sakama ki bala ngop ha kecing malin ki basniu. Bau play da kecing ie kecing sebon ju un pelat luot yaki na kecing tep merau jong kecing snew jong kapop kesang kenang ba kin wan pai biang shau ban em kecing em kapap ha kapapen so bha yu ngi karpa dia me go try I kerpa dia me ko try. ngi dua karpa na benta ki yang ki sam jongi na benta kecing kot jing kya jongi me pa ki henman ki para boro kecing ya bet ya dan ti jong ki kam ki jam kam tam ngi dua ba kecing ie kecing su kecing kemen jong play kan sen syar ki yang ki sam jing baro ngi karpa dia me go try I kerpa dia me ko try. tungnya sangat sipor ban bu khmat ublai ya kecing tumu jong ki baro ko kpang ya ngu ya me ba me la kran hangi bat ba me dang yai kran hangi lang bau khun jo me jisu tuweng no ek jing sarong baro na ga donu chungi aba umen siem jo me un a jing sha yingi khnang bang ngin la man syam me ka jing ye jo me ba ja ka bor jo me mengin la ban em kat kum ka mon jo me ngi pan ni kane lang bau chris u try chungi Amen. Priang trai ken rat kine kijin terwa jongi ki soba bha jong ka jing trei shitam jongi me blaker ku ya ka se bangi la the Pet blaiken rat kine hang ning iwan terwa Priang trai ken rat kine ki jing terwa jongi Ki umat ksiar umarupa bala ben mi Namar kapap kasang baban haying hasem Kabaring sdoring swayangi malakas ngi Priang trai ken rat kine ki jing terwa jongi Barokat bangi don hamingi ay siyaw ba Kas pakapaw kanang katip kaboy kabor Nakabenta kajing penyar ya kahiman Tuai ku hemen ko para ba kecing kenya chunga ba chong phi kanong ba priang hun ha khmat u play ku pa badan bor baro to try and priang kenya ne ki chong phi na ga banta ga chiro ko prom ko teng chu jim to ing ba ya balang bo khu chu baro ko wai to sngo ba ko try and priang ki ching terwa jong ka balang jong me eki ba ha ga ching is ne jong me mela ai ba indup terwa yaki ba yaki ba ta ka bor jong me pen kala long Saya kecing maya jong kecing pen em jongi dau Chris try jongi Amen. try dan rengkat bat phi tekan tie wela ki donut You can do it yourself, try. dengan ya ingu yo try u blay jongi Ka show hok bat kadai. ta shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka dai ti jongi ba kecing pen em yangi
Kamala kapor bagat sakaban aingu yame ku kanrat ku kapa bakhoi ku belai badan bor berbam cukut namar haba kapop kala pensa kama kalang yaki khun jome melalum lang yaki halade lang bakasnam jong khun jome baga bor jong mensim welcome taki pat yaki bala penyatali kawai daga jingatali jong ka trinity ki balong kamet jong ukres baga temple jong mensim bakhoi ken pau kum kabalang penyero yaki jing start bakrau jome bagum tarengkat biki ken hon ruai jong ki angel nyero yami badaga jing kemen ngi pen bana Bakut utrai Bakut blai kipai Bren bat pertai kidam Daka burom jomi Ruai Hosana Shadron Ruai Hosana Klemkut Ruai Hosana you bless you know Ya Ro you tabawan Haka kerteng utrai Neng bat pertai kidap Daka buram jomil Ruai Hosana Shadron Ruai Hosana Klemkut Ruai Hosana you blai junom Dashi shamelong bakhoi ko try ka thamai jong ka jingkhoi baro namar ka tang kirpat yame tupan khoi pen kan tang igni ka jintarwa jongi daga ba pha yuman sim jome kum ko om jer halo jongki bakin kala long yangi kamet bagasnam jong try jong yu Jesus Christ Hagapor baladino yu balagamon sobha ula pedang jishash tomla shim yokupu badagaba aingu yeme ula kedia yu bawla ahla ki sinranu ong to shim batubam nagani pibaro namar kani kalong kamet jonga yagaban IT nagabanta jongpi Hagachu karukam mandala la ebam ula shimye ku khuri badagaba aingo biang yame ula ay ka halaki sinranu ong to shim batudi nagani pibaro namar kani galong ku khuri jong kasnam jonga jonga jutang bathma badbam chukot igaba enpenmi nagabanta jong phi banagabanta ki babon nagabanta ka jingmap yaki pom tole ekani ban kan mau yanga Kajimaya chong kajinget Kata sin bangi bam yune ukpu Bangi dinakane kakuri Ngipen benaka jing yap jome kotrai Tadhadu menwan Namar katangi bapen mentai ka jing yap ka jimi pat jung u Ngitrah me kotrai yu kupu jong ka jing im Baya ku khuri jong ka jing pen im Ngida aingo edam namar mela nyaw yungi babet banyang hakmat jong me baban syakri me Nakabas ngawrit ngi kerpat yame bangi bayo banta hakamet bagasna mukris
in long gi bala penyatli ka way da men sim bakut tu kan mau ko try ka balang jome ka bala priang ha satlak ka perthai patu penjanai ka ha jing e rangkat bat u Francis ku pa bakut jongi Victor leng do bishop jongi bat baro kileng do tu kan mau lem ru ki henman ki parashin rang bakan thai ki bala yo thia da ka bakarman ye ka jimi pat kam tam ngi dwai na ka bantai ba jethral shadam ba ya baro ki bala khlat no ha jing is nei jong me tu pediang ye ki she jing shai ka khmat jong me tu is nei ngi baro ngi kerpat ye me khna barang ka ba kamaria testi ba khoi ka kame jong bulai uju sab khu du kurim jong ka ki apostol ba khoi ba baro ki re khoi ki bala pen so bhai me patang la patang indu blongi babit banyo bentalem ha ka jing imbam chekut ba bangin yero ba pendan burom ye me dau khun jong me uji sukres da u lambat u bat ha u kanong ha me u play ku pa badon bor ha ga ji long ko we ju men sim bu khut baro ko buram ba ga ji ro junom la junom amen kumbala hukum yingi daw nong panim bal kumbali lahi kai yingi da ka tin blay nginol pan ong ko pa jungi ubah benai kalong ka bakut ka teng jong me kan wan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kundo kumba benai tuai men ta ka tin bam jing ba halasi matuma bingi ka rang kang jungi kumai ngi ma bi balas ni wadialam yingi shaga si penchoy henry pala jingi na ka basni tu pala jingi kerpat ko try ni jing sneu baro ha ka jing subon jome to a jing suk jing sai ni ki sngi jongi Kenapa ada kecing rap kecing isnai jumeng lai berbuat nak kapam, begin yo kecing ada nak kecing janja baro, kabangi dang up kemilanti ya kecing kerman bakut, pa kecing wan pat jono penem jungi uji sukres. Nama kejong me kalong kahima kejong me kebor berkaburom junom la junom. Kutra ji sukres me balong heki apostol jome kecing suk ngai happy kecing suk jonga ngai happy, wat pa ji pop jungi henry kecing jong kabalang jome. Ada kajing sepun jome tu ahaka kajing suk kajing tali kawe katkum kamon jome mame uba imba basan shar junom la junom amen kajing suk try kan number bor rengkat bat pi rengkat bat piru punya terwai kata kajing suk iwei hai wei pan Kun lang brojong ublay me bakit no kipop kapertay dos nyo sen eyangi kun lang brojong ublay me bakit no kipop kapertay dos nyo sen eyangin kun lang brojong ublay me bakit no kipop kapertay doai jing suk yangi Hakmi kunam brot jong ublay hakmi bagano igi pop jong kaperthai suk mangi bala shakhot shagajing khawai jong kun lang brot ko kan ra namlam basang ho bang rong ko yi chunga Resyo ang dati magmasim junga kan sakyahi
trai jonga ko blai jonga Maria lade hadur ukpu kawan ko trai blai bakrau ngamane yame ngayaro pendon burong ko blai ko kenrat ngadem ngamane trai ya jing krau jong mi ngan ya ik ya mi trai nong pen im jonga ko trai jonga ko play jonga ngadap jing siêu ngu ha sakramen mebu bangan dup yayim ban mitrai kenrat ya jing ika jong mitrai ngan siang uju nom kum hendai hari syab you Israel mepsa damet das name ai you pai ba mepsa ko trai jonga ko blai jonga ha mi trai ken rat nga shem jing ngen jing su ha ki jing kuslai hai ki jing xiao diao ta ha mi trai ken ra nga ju yai pa xiao dai ngan siu kel yang ya jing ba jong mi ngadu na to pen biang ya jing I jong mi trai jonga ko blai jonga Maria lade haduruk pu kawan ku trai blai bakro ngam
hakane ka khlimet ka pamanta hadin bangila yo pediang ya kamet ke jong Jesu hakaba hak gospel ka bakhoj hi ula pen pau bau don hak sakramen ka bakhoj kum ki khon ke bi et ke jong u ni dap sha da ka jing singongo lelang ba ka jing et ke jong u ni la yo ai kane ka kabuk siar hak bangila yo ban bam ban sip ban pendap ya ka jing duna hak men sim ke jong hi Sibon kijing duna ke bangi don ha kijing em ke jongi henregin IT ya baro kini kijing duna kijing do jing kermen kijing singau si kijing singau jingi bangim la ban le bat kino kijing kit ke bangi don in IT menta kasingi how Jesu ni airu kijing singau ngo shau de leng ba ke jong u ke bangi long kum ne kum bangi long menta Kublai shibun kutrai Jesu nak banta kine ke baro kiba me ai hangi kum ki khon ki bi et ki jong me delang ba ka jing et ki jong me ni don kum ka we ka yeng ka samanta ni la ban yai ban yang ni la ban ring man sim ni la ban le ban tre ban khata ki kam ki jongi kublai shibun kutrai Jesu nak banta kine baro ki jing ai ki jong me yangi mela airu yangi ya kane kamet kas bat kasnam ko jong me ngila yo ban pendap ya kamen sim jongi ke bapura manta kasingi nak banta jong kane ngin ya ong lang kublai shibon ko try Jesu Kublai shibun ko try Jesu kublai shibon ko try Jesu Kublai shibun ko try Jesu kublai shibon ko try Jesu Kublai shibun ko try Jesu Tungen ya tuai. Tuai bagacin yo bentai ki sakramen jome yagi bangi le yabam yesip kan penim yangi go try but kan pen skam yangi hagacin shai jong gacin shisha jome dau Kristu try jongi Amen try dan rangkat bat pi Ringkat berpiru ublai bedan bor boro nkur ku ya pi ukpa padu khon baraman sem bokut Amen kamas kalawai kile suk ban it ban syakri ya ublai Nisungu ya oblai Come jong me ki ba krau ko trai bad menta bad junom Come jong me ki ba krau ko trai bad menta bad junom Kamarian kapen bra ki kamba jong mi bnai bat klur bat kasngi kampela jong mi kam jong mi ki bakrau kotrai bat menta bat juno Kam jong me ki ba khao ko trai bad menta bad juno Kabrom hauk power har khun bau men sem bakhoi kumba long na do men kong kum ju menta bar bo junom amen ko donot bakhoi tam chisu krisna yengi Ko Maria tu era pengi Kristen, tuduai nak benta jungi hak kerteng ukpa berkun mesim berkut aman. Anyaro ya Yesus Kristus, junom la junom aman.